Kubor nakaslem jong unong san Hima. Kisipai Pakistan kila Bteng man penken ya kajing ya kaja hakaput lani ka line of control da kajing Ther Kuli lan ka baklem daw haki benta jong kilai district ha Jammu and Kashmir bar kisipai kari India ru kila jubab da kilat ki babyang ya kani ka khubor la yo ya kajing tip na ki bor badekmi kajing khun kalong hadien baki director general jong ki military operations of India but Pakistan kila ya krending ba ka hotline ha ka sibar haba kajing ya khlut kalakio hadien kajing pentriam hapahalgam hak arpu artrik uyayong kabalawan ra ka jingkla jongki arpun rengut kinong jengok kai ka kenhun pentriam the resistance front kabadai ka kenhun kabadon khti bat ka lashkar I taiba kabala sha khang kala pediang ya ka jingkit khli halor kani ka jingja na kalyang ka India kala le dak baweng no ya ka jinge dei bala pentri kamru ya ki kendon persha ya ka Pakistan kar ba ka Pakistan ru kala jubab da kalat kumju ki artli kiri ki lakhang ya ka linti lingsun u Director General Jongka National Investigation Agency u Sadanan Date ulapoi Shapahalgam hakasni palai pantoket benya halor kani kajing japan triem kabalawan ra kajing sonsi kabakraw hagaju kapor ka sarkar Pakistan kalathong ya u Director General Jongka ISI u baminta u Lieutenant General Muhammad Azim Malik kum u National Security Advisor bathamai jongkari